balai ya Ktien Khasi lanang khamduna banyak keren ya khana da kisamla samhoi jong kini ka juk ka bamenta lada pinang ban keren pareng to keren bej keren dak ba bej wat keren pareng wat keren pareng asal tap tliek mo bada ba keren Khasi keren bej ngide ban kenya ka Ktien la jong ro ngide ban yo sarong kenya Ktien la jong mdei kan ban pet long teng teng ngi pet no da kawi kom mon ong no nei Ktien parek ngi pet down te dua boni kena Khasi ki feel be ya subject ya ka jingkhen ba ya ka sans baladang ipen klein no ya kan ngi ponrano da ki kot Khasi ya Ktien la jong le se kan ka jikar kom perkat ka sa compare hoi ka long ban kon tu ya ka bor sarkar bahkan kon thop no ya ban itu no ya Ktien Khasi kum ka Ktien sarkar la ni kata ka bangi ong ka official language amar kum long manta ngi tang dei tang ka associate official language ladangi du no ya ki benta ba pher jong ka kol shor jongi ni bu jingma ya ka jingne jingsa jong ka imlang sa lang jongi bat jong ka jinglong kerpang ka jongi pet ya ka program street talk hakaba nginya tai halor ka phang hato ka hiar mo ka Jingpyndonkam ya ka Ktien Khasi Katba Dangmih ki Sngi menta ka Sngi ka arphau tarik JYLLIEW hakapor san BAJE JANMIET hadidi Meghalaya bat kumju ru ha ka DDNEWS Meghalaya YouTube channel